Sesian pat ngapa yang sombha bat ai kublai pi baro ki parlok ki ba ye jonga ki balong ki nong kersan bat ki nong support ba yo ne channel jongi te khani ka por bat khlim bat ka ba mata ngakwa ban wan ra padeng jok pi ko khana ka ba sultanat sya haduk ta kata kalong sepang wei ubreu ubala khala hikai la penhe pensan yu ha kalong yeng kalong sam bat ka jingai tenrai bat ba perkheng bha jong kaniam islam la ne kaniam muslim ka bangi ong henrei ba palal ong ba hadin ba ulah dap khat pras dam kerta ulah kelalong penban kum kristan bat kani ka pen pau sai ba imat wat tang iwe jingkeli ibariat ru iba long ba bangi wat ye ka jing sisa kala bat pen kelas don je jing im ku jongi si junom bat ha kata ka jing ya lenti jong kum kristan ubat thamai long ba ne usamla oleh kenduk si bon ke jing ke jing tenju henrei long ba oleh yo mak ru si bon ki kamba ki ba phala ki jong blai ki ba olah le ha ka jing im ku jong nak ba phala im yu na si bon ki jing ma bat ki tasim jong ka jing yap ha ka jing im ku jong te swab ne ya saprang ya kene ka jing thu khana karpat fil dap school day sabha sala ji kene video bat kum juru share si perlok jong pi bat nom klat ban comment kum nu pis ngau halor kene ka khana kene khana kalong khana ka bas ngau trim bat ka bas ngau sen ai chphang ka jing im ku jong Mario Joseph naduk ka por ba udang don hak po jong ka kami bat haduk ba undala he lasan bat ulak lalong kum kristan hak por ba kami kadang pun yu ul ong ba ki doktor ki la ong ya ka kami ki jong ba uta khulung ba don hak po dalele ru unam la ban im namar ba ka don ka jing sitom hak po ka jong ka kumta na kaliang ki doktor bat kinong sumar la ong ba kil ai jing mut ya ka ba kan panham no ya ita ikhulung namar kata ka jing sitom ka basir khai ka badon hak po jong ka henrei namar ba kami ki jong Mario Joseph kalong kata ka beriu ka ba IT bat sania hau ta ublei jong ki u Allah la ong ba kalas mai balada ublei uri pen im bat ai ha ka ya uta khulung kan IT u na ka banta ban long kum usakri jong ublei henrei da ka kamba ka ba phla jong ublei la ong balakha ya Mario Joseph kum uta khulung bakoj bakhia bom don jing sitom ai ru am mat habala pen he pensan yu kata kalong yeng long sam ba perkheng jong kaniam islam la ong ba ya Mario Joseph sum la pha ai kiskur kum ba la pha ai wei pat khna an rei la pha yu ai kiskur ki bakarpang na ka benta ban pule bat ban wat benia bat ban pentebit yela de hakikam ki jam ki be ban long kum uta uno hikai ulendo lane urang ba niam jong kaniam islam ubaki khot imam bat ha ka ba dong don tak ba khat pras nam kerta la ong ba Mario Joseph ula long kum uta imam ne rang ba niam jong kaniam islam ubla tip lut saphang ki riti kudustur jong kaniam islam bat kum juru ubanang bat ubakan mau baharu jing tho baro ki badon ha po ka kot niam jong ki ka kwaran ko do not bat ka jing mut jong perkhat jong la ong ba la pen wandur bha da kata ka jing hikai tenrai ba perkheng jong kaniam islam bat umane bat uyalap da ka jing ngau sit raham sepang kata ka jing hikai song tenrai jong kaniam islam la ka long hapo jong ka moskeu la ne kino ki jaka ka ba ma ulai bat sisen ko ka sngi long ba kat ba udang yalap ba Yesus Kristus dei ublai long ba kalami ka wei ka jing kali na kita ki rungai muslim ki jong kabala pelong yu ban perkhat jor haduk rata bat kabala pen kelas don ji jing im jong si junom tau bri long ba ula kali ya Mario Joseph ya kan ni ka jing kali ai Yesus bat kani ka jingkeli la ong ba kala penlong ya Mario Joseph ba ngam jeliu susu ban pule bat ban wat benia ya ka Quran ka jong bat ba ulah pule benia ya Quran la ong ba ulas ngolingo sisa haduk ta ban syamba ya ka kerteng ka jong Yesus la kham kedau sibun sya ban ya ka kerteng ka jong Muhammad belong tau prophet jong kaniam islam bat susu ulah syamba ka Quran la batai Yesus kum uta uktin jong ublei bat mensim bawan na ublei bale ru sibun ki kamba dak ba pen koj ye ki bapang bat ki basitom bat pen impat wat ye ki bayap bat ubadang im bat balakiu no sebeneng bat ublai bat dei tang kameri ka bolong ka kemi ki jong Yesus na kadau sai dak ka kerteng haka Quran bat kita ki barok ki ba ulap apa ka Quran ki long pen ban mar persya ye kata ka jing hikai bat ka jing ngeit ka ba ulayo na du pen ba udang rian hadin ba ulas lap bat ulas syam ni ki barol ong ba kladon kata ka jing pen ki ka ba khrau ka do not ka jong ba udai ban wat benia ban pule ya ka Bible bat kum juru ban tip sapang uta ublai jong ki kristan ubaki khot yu kum uta ukpa ubah beneng bat kum juru uta ublai ban dap da ka jing bat ka jing isnai ya lagi jong ki khun ki jong bat haba Mario Joseph ula syam ya kane ba uta ublai jong ki kristan ulong kum uta ukpa ubah beneng ubalong kum uta unong thau jong ka beneng bat ka kendau henrei uba bat de hadu ka tai lagi jong ki khun la ne ubakam khun bat khen yingi kinong pop kum ki khun ki jong hi
long bakalah pendapat kala kata sisai ko dok nut ko jong Mario Joseph ban sem ba oble jong Kristan ukhin kup ikun yang ki breu ko balong kinong pop bat kan ne jing penki ko bakan ban sim long ba kala pen pliwang sisai ki khmat ki jong ha ka ba ulangai ba Yesus Kristus udai sisa uta ukun ba marwai ba oble ulah pha sakan ni ka perthai na ka banta ban pen im yang kum kinong pop bat hadin ba ulah tip bat sem mi kata jing sisa ba ro long ba kalawan kata kejing penki bat kejing lek ka krau ka dok nut ke jong ha ka bakal pen sngau ha ka dok nut ke jong bala da kalong kum ru udai ban bot ya Yesus Kristus bat ba unsya ban pen baptis la de kum uta Kristan ba sisa bat hadin nang tah ka ba ki mi ki pa jong bat ke bahyang sam ki la tip ba Mario ula long kum Kristan long ba kejing pensitam ka long sisa ka ba serkai haduk ta ta ya kejing im ke jong pa jong bolong uta urungai muslim ba perking haduk ta ta bangai ru bala da uno khun jong un ino no ya kan yam Islam ka jing pesitom ya kan long da ka jing sya penyap sendon ban long ba ulak wat ikilat kelenti kumno ba penyap no sendon ya Mario Joseph bat sin ka wi kasngi long ba kan ha ba pa jong Mario Joseph ulak khot yu bat ulah hukum la seneng la kentu yu ba udai ban ino no sendon ya kata ka jing ngai ke jong hau Yesus Kristus bat ba un phai pat sa sin pat ban long kum uta muslim bangai skam yo Allah henry Mario Joseph long ba ulah kernga ban ulah kentai ya kata ka ai ka ba pa jong ong bat udah ya thuru ura ong badalale ru ngamla syu ban ino yo Yesus Kristus nomor ngalasem yu kum uta unong penim basimat jonga hang ta long ba uta pa jong ulah dom bat ulah bitar sisa haduk tata bat ulah syok ladat bat ulah kerdam yu haduk ba Mario Joseph long ba tip breu syu ha kata ka sengi ba ulah kendit na kata jing yap thlap jong long ba Mario Joseph ulah syam la de ba ulah long lingkut ringkat ki kiti kejat ki balate la khum bat ba ulah sya ban set hai wei kamera ibarit bat ka ba kham sosen su ka long ba ba Mario Joseph ulah kendit long ba ulah syam la de ba ka sentur ka jong ka khmut ka khmat keladap dau sok men kendung ha ka ba kita ki man ki jong kila penta bat penyen ya ka khmut ka khmat ki jong bat ya ka sentur ka jong baro ko bala pen selang bat pen saja sisa haduk ta tai ka jing im ku jong kum ha kata ka por bat klip bat henry ka bakham so phala ka long bahatu kum no Mario Joseph ula ban im ha kata kamera klam bam klam di haduk kum ba ar phau sengi ai ngai skam bala da kam de ka kam ka ba phala bat kam ba ka ba khrau ka jong oblai dai le ru unum la syu ban im henry om tang kata long ba Mario Joseph ula sya le po bat sya le ben sisa haduk ta tai ki man ki jong ha ka ba ki la pendi ya da kata ka penji la ne ka yurin ka jong ki kamat ka sim bat ka tonut ka jong long ba kala pai la pra hakum kata ka jing sya le ben sat ka jong henry wala kata ru long ba Mario ulai khun kumno bo nyo la im kum na kata ka jing sya pensitom ka basar khai nang ta long ba pa jong lawan rong pat sya kata kamera ringkat kata ka wai ka banap ha khti ka jong da ka jing thumu ban penyap no sundan ya Mario la da ino bat lan no ya Yesus kum uta nong penim jong bat haba uta pa jong la kali ya Mario da ka ba ong hatu merang pedang ya Yesus kum nong penim jong me hang ta long ba Mario ru la jubah da khtin ka basai ha nga pedang ya Yesus kum nong penim jong kum ta long ba pa jong la tur bak su ringkat kata ka wai ka banap bat penyap no sendon ya Mario henry kum ha kata ka por bat klip mat long ba Mario la perta da kasur ka bajam ya ka kerteng ka jong Yesus Kristus da ka ba ong Yesus bat hang ta long bat ka jing sai ka ba phala ka pendap ya kata kamera bat pa jong belawan mantur su long ba ulah kelon hamadan bat ba kata ka wai ka ba obat ha khti long ba kala kum nep bat ot ya hi ka belawan ra ka jing mensau ka bacur po jong kamat jong kinman bat ki para haba ki os ngau ya kata long ba ki lawan ban rong ha kata kamera bat namar ka jing mensau jur ka jong pa jong ki kala klet bat khang ya ka jing khang bat kum ta Mario la yo lat ban phat ha kata ka por ha ka bagi dang bun kam na ka benta uta pa jong ki bala mensau jur bat haba Mario Joseph ula phat rumah sastrok ba long ba oleh kendu ya wei unong nya taksi badai Kristan bat dai mu balai rap yu ban ai ka jing bam bat kum juru bat ai jakari yu sipor kum kata ka jing jiap ka jing kendu ka jong Mario usngo thu sai ba Yesus udang im bat ba ulah plai im yu ru ling ba kata ka jing sai ka bala syok ya pa jong kum kata ka por bat klip mat ka bas trim bat dai na du kata ka por long ba ulah khot jila de da ka kerteng kum Mario Joseph
dak ba pensong nong rem kat kum nak kerteng jong ki arngut kisit ngai ke badon hak Bible kata ke Mary bat u Joseph bat naduk kat kapol long ba Mario Joseph long kumuta ubrio badap dak jing keman ke jing ej bat ke jing shit raham banyalap kham tam ya kerteng ke jong Jesu hakaleng sodong jong ka perthai tikat tung ila pos bukut jong ne khana tak naduk bini siampat hakoi kapor khublei sibun ni phi bara